Trei pi baro ki parlok ki bapet ya ka dorbin. Ka program ka bagi warna sya pi na ka bagi tayu sya ka wai pat. Bat sashi sien ngasupen kan mau ya pi bangi dong dan haka series ka balai ka bangi ai kerteng ka jeli ka baim. Bat sashi sien ngi pedang subhai pi pastor sya ka ni ka session. But haka ni ka session ka bamta nginya pele jimot ya ka lennong ka kitab Genesis ka lennong ka baat phokhandai. Nado kad khot ka balai phoi terter bat nginya beteng sya ka lennong ka balai pho bat hadu ka bakut jong lennong ka balai pho. But hagan ni ka session kadika session ka ba lesi kadika session ka bagin penkut ikan ka series ngiyo i bat nginya keren ya ka khana ka badan hagan ni ka benta ka bang ngiyo i ya ki khon ki kti ki jong jakob bat ka ni ka lennong ka balai pho ka nya thur yangi hakan nu kom bat hakan nu ka kapor ka bu jakob umat ya ka jing kar khu ka jong play ban yo ki khon ki kti jong o lingba ki tengah ki jong arngut ka lia bat ka rakhel bat ka baboru ikiti ki syakri ki arngut ki bau thau jong ai ya gar lia ba ya gar rakhel bat ka babut akan ngal ndong ru phin lap ru ya ka buit trekam ko jong chokop kumno umat ya ka jingro ya ka spa ka spau ko jong bat kumno ule ya ka jing tre ko jong da ka bau penya khlat ya la ka jong ka spa na ka ta ka bri te spek ki khot ka khanyo bat ublei ula sha skor ya ka lia bat kala pun khun bak la kha ya khun ubasan ya jakob bat kalia kala ong ublei ula ai hangai ka bainong jonga namar ngala ai ya la ka syakri hau tengah jonga kumta ti kala khot kerteng u isakhar ya u isakhar mul along khandai ngot ki khon jong jakob ta khandai unir hadin ba hadin ketu ka jing sangi pun khun am ta poi khat khandai bat kalia kala pun khun biang bat kala khai ya khun uban riu ya jakob bat kalia kala ong ublei ula ai hanga ya ka jing ai ka babha mentau tengah jonga un da syong ne bat nga na ba ngala kha nriu ngut ki khun chendrang ye u ti kala khot kerteng u sabulon ye u kalong ka jing ker khu ka jong ublei mentai ka ni kalia apdeng jong kini ki jing sha ki jong ka mo ha kalong kalong yong sem temtala habala wan kani bedeka benta ka ba ka rakhel kala ailat ani kelas kelas bun mensi min ong ba u jakob un let biang bat ka lia te ya ka khpo chkli ala pli biang saar ngot nei te mun ya sao menta saar riu ngot ki khun chenrang to poi ar ku wei bad hadin kata kala kha ya ka khun ber kala khot kerteng ka dina ya ka tu adu tu to kalau nhiều em bật cả khuôn cần thấy nhiều hỏi nhiều pura này hỏi thì kitus ar ki khuôn na kamrao jong karakhel ar ki mrao na ka khuôn jong ka la long một nhiều prakandai po khat wei này thì pe kat khat ka war fu ar pa de ti ublei la kan mau ya karakhel ru bad ublei la sha skor ya ka bu la pli ya ka khapo jong ka ti hang ni dangi phai biang stik sok man recording ong ki trekam sok man recording ni trek boru blame hang ni kalong hi long hang ni kalong very tricky ba nomor ba ngila ikran mene bakini ki sok ki de ki baki brio ki nget ba ki yo play ka pun ka kha tim tan dal kha unde blame ne ne ki jing trin du so na ten re hang ni ka yethu sabaka ni ka jingja hang ni ngathai ka ja hadin bun teli ki sngi ki bana ki snam bun ki snam ti long dak la ja bun teli ki snam ka jing kli kan mi be lada umdei baki chania ya ka pun ka kha hau blei lada kadang dei bitang ha ka jeli jong ki brio dei ki man rekore ade ki so ten dei hang ni ngi i ba ka kum kan ni khting jong blei lai thu ngi ba u blei ule phlaru ya ka rakhel kan mau ya ka baru play ka kpo jong ka bakala pun khun ba ka khayo khun te kala ong ublei ula launo ya ka jinglong ben jonga hi hang ni menen ang te kat barang yo ki khun nak to marau i kamba ka kenti to ka jing sarong jingele jong kai la ka jong kan men an rei menta hang ni pa de i kamba la pendam krup ya ka kasusung thu peleng de ublei ubale ka ba habala play ka aina mi u ba u di ma u ba weng noi ka jing ben jonga te hang ni ngi ba ka jing tre ki jong ublei kita ki ba sha nyu ben di khli be khli
Ya ka lea nak sedang kabla syau nyuben keli. Mentah pada saya kini pada i kemba kelai kesai hi lah kajong kajing im kajong ka. Da kumnu ne ban solve ti kajing e. Handai mentah ka por bumpai berkan. Upuli. Keli ru ya ka. Dada lada nang ni pastor nak ni ka benta baka ni ka rakhel menta ka kan mau yu blei ka ai nau yu blei baka dien kala yo be ni khu na ka po jong kang kawan biang sha tu mi kren mana bas sedang ka bu jokop ujubam ya rakhel ba kapun ka kha ka dewi no blei temo ka tu ka jing ong bang ya kren mana preng sipang ka jing don ji so man rakuri ka jing net baka pli ka po kawan baar apa ka bawan ko ni ka lesi ka jing sumar lesi ni la dong ni jeli momentan ai ha ka jing li ka jongi momentan ai ka jing sumar ka jing di dawai ka jing sumar jogi pa sempang jogi pa stan kawan baar handai ka ba kodor hi ka ban kat ban pun ban ka david na u Khti jong blei. ti jong blai mo ka ya lang ka ji tre hani ngilam dong ka tre lang ka ki so man rakuri bat ki yu ki ya tre lang tamot ngilam dong ni ba ka jeli jongi mentaro ka jing sumar ka jing sukher ka jing duai ka jing kerpan apa ka duai ka tega por jong blai kat ban pun ban kha dong inum syania tang siliang kan Ta kan long kum habangi pulih ni namar baki dan ru kita ki jinge ki kum kita bi keren menne. Te ting kami kan jing keli. Manu balik, manu penjai kan ni. Te kanum la belong dalile du ban ong ba. Kum bagi pulih ha kan ka bentana keting jong blai ban ong bit ba. Ka jing ba mi kita kiso ke pelong ikara khel bukan kha. Dan ni ke jing ba mi kita kiso kali aru kala ban kha. Iyo ngi kum lihat cata. Namar bala keren hang tu. Hendoi hadin pada ngi i ba umdai maki ki bale wat dia kale aru ublei ule phla i de pe khot khanyo ublei sha skore kale a mentah kani ka de khot ka ba arfu ar pada ublei la kan mau ka rakhel kan mau rakhel amut dei ublei bale umdai kini ki jing thung ngai kan ban te da poi khot ka arfu sa pada ka rakhel ka khot karteng u joseph yu namar kala ong utrai un aisyu anga sa uwei pat ukon hi long kwi enti pada menta la pri ka kpo nang yo syo tamba kajing ya sok pan kani ka kerteng joseph bat kani kajing ong jong karakhel ka long ba ublei la lao no ya kajing long ben jong ulau kajing long ben maka ta new khun khot yu do joseph ni sutuna da bangi phai kani ka banta nei kemut ki khun chen rang khat arungut ka wei kan thei khun jo kong mo sha ning kong sawngot nakali a saw te kawan sa arngot nak syakri kali a arngot nak syakri ka rakhel pra hadian ta kha khun biang ka le a sa arngot oh sa arngot kan sa arngot te long shpo te ka pan kam biang kali a da kinong trai kan benar shpo nei te kha sai kun te long hadu ang ni kilong khat wei au kinong khat ar hadu ni khat ar nomor bagi la ya mlian han khat arut kun cenrang man sakha hadin khat wei kun cenrang khat wei kun cenrang mut khat ar bar gani kun kan thai ke dina nomor ba teng ju kham dai per khat ai ka ka mot ujakop hang ni la don kun kan thai ka wei gen na ki khat ar ngot kun kan thai ka wei kata ki kun kan thai ru na ka tengah terai kali a kun kan thai tengah terai hadien bangila ngap bangila sngo ka jing ya keren gum to ba pastor la persyang mon pensya yang i hakani ka khana i ki artali ki benta ka wei ka dei ka jing roi la ni ka jing kha ka jing pun ka jing kha jo ki tengau jokom ka ba ar pa ka jing roi ka jing man jo ka spa ka phau jong jokom ai ba ka ni ka khana kan ketik ya ka jing mut ka jongi ba ha be dei bat ka pun ka kha ka dei be ka bor na lendet ka jong blai ngi iru ba ban trei ban kata kumba u jakob u shakri la u jong thau kurem la ni u ma u la ban u pulut de ki snem u trei hok u trei bet u ma di ki jingker khu hadian kamot u blai u long han lor ki e baro u blai u long nongkor khu tan ra jo ko jing em jing paro ya ka jing em ha ki khun ki ti ya ka jing roi ka spa ka phau ya ka jing la ban trei ban kata ngin syania tali hau blai to ai bagani khana kan ketik yang i bangin yai puson bangin num liat haka bagi ong hini ki por ke bamanta ka jing nget bit kulai shibun pastor kulai shibun ni pi baro ngin saya beteng pan